Nga ainguh ïa U Blei ba u plie ïa kane ka lad na bynta ban ïasam ïa ka khubor sha baroh ki paralok, ki parabangeit kiba peit ïa kane ka khubor. Bad nga ngeit skhem ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ynda phi la peit bad sngap ïa kane ka khubor ba ngan sa ïasam sha phi ha kane ka khyndiat kynta. Bad ha kane ka por shuwa ba ngan sdang ïa ka khubor ka jong nga, to ngin pyndem ïa ka khlieh ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Bad ha kane ka por nga duwai na bynta ïa lade ba men ai ïa nga kata ka kyntien ba ngan kren sha ki briew ka jong me khnang ba kin ïoh sngew ïa ka kyntien ka jong me, khnang ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu ynda ki la ïa sngap ïa kane ka khubor. Nga duwai ha ka kyrteng jong U Jisu ba thiang tam, amen. Ka khubor jong nga ba ngan ïasam sha phi ha kane ka por ka dei shaphang shaniah ïa U Blei wat lada ki nongshun ki ker sawdong ïa phi. To ngin phai sha ka Baibl, sha ki Jingkheiñ 13 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong kaba ong kumne: Bad U Trai u la kren ha u Moses bad u da ong, to men phah ïa ki briew ba kin khmih synthiat ïa kata ka ri Kanaan ïa kaba ngan ai ha ki. Kane ka jingkular U Blei na bynta ki khun Israel ban ai ïa kata ka ri na bynta jong ki, naduh ki kpa tymmen ki jong ki, naduh u Abraham, u Isaak, kumta ter ter ha u Moses, ban ai ïa kata ka ri na bynta ki khun Israel. U Blei u ong ba kin jied 12 ngut ki nongsyntiat na bynta ban leit sha kata ka ri Kanaan. Ki khun Israel ki don 12 jait, na kawei pa kawei ka jait jong ki kin pynmih uwei u briew na bynta ban leit syntiat ïa kata ka ri Kanaan. Nga ngeit skhem ynda ki la jied, kin ym jied ïa u briew uba dang khynnah lane u briew ba la tymmen. Kin jied ïa u briew uba ki shaniah, u briew uba dang samla, uba dang khlaiñ ka rta bad uba don ïa ka jingnang jingstad. Ngi lah ban shem na ka dkhot kaba 4 kumta ter ter haduh ka dkhot kaba 16. Ngin ïohi ïa ka kyrteng jong kine ki 12 ngut na ka bynta ban leit syntiat. Na ka kyrteng jong ki ki dei ban ïoh ïa kata ka ri kaba U Blei u la kular na bynta jong ki. Na ka kyrteng jong ki ka long kaba shon jingmut haduh katta katta, kaba don jingmut. Ngan pule katto katne ki kyrteng jong ki. Kaba saw, kine ki long ki khun Israel. U Shamua ka mut U Blei u shaniah. Shaphat ka mut u nongbishar. Igal ka mut siewspah. Palti ka mut u nongpyllait. Gadiel, U Blei ba ïarap ban tip ba shuwa ban jia. Gadi, u nongjop. Amiel, u briew jong U Blei. Sithur, un buhrieh. Nabi, U Blei un buhrieh. Giel ka mut U Blei ba khraw bor. Kine dei ki kyrteng jong kita ki ban leit syntiat shapoh ri Kanaan. Bad u Moses u la phah ïa ki ban mih napoh ri khlaw Paran, ban leit sha kata ka ri kaba U Blei u la phah ïa ki ba kin leit syntiat. Hato kita ki briew ba shong ha kata ka ri ki long kiba khlaiñ bor ne kiba tlot bor, ki long ki briew kiba khyndiat ne kiba bun, la ka khyndew ka long kaba bha ne kaba sniew, la ki briew kiba shong ha ïing jaiñ ne ha ka ïing ba kut ba skhem. Ngin peit sha kaba 20 ka dkhot kaba ong kumne: Bad ïa ka khyndew ruh, la kaba don sboh ne kaba lyngkhi, la ki don ki dieng ha ka ne em, to long phi kiba shlur. Balei ba la ong to long phi kiba shlur? Namar ba U Blei un don ryngkat bad ki, kim donkam ban sheptieng. Balei ba U Blei u kwah ïa ki khun Israel ba kin leit shong ha kata ka ri kaba u la kular na bynta jong ki? Namar ka dei ka ri ka jong ki. Ynda ki la poi ha kata ka ri ïa kaba U Blei u kular na bynta jong ki, kita ki briew ba shong ha kata ka ri, namar ba kim pat tip ïa U Blei. Ynda ki khun Israel ynda ki la poi ha kata ka ri, khnang ba ki briew kin tip ïa U Blei, ïa ka bor ba ka jong U Blei. Na kata ka daw U Blei u kwah ïa ki khun Israel ba kin shong ha kata ka ri. Na kata ka daw U Blei u phah ïa kine ki 12 ngut ki nongsyntiat ban leit khmih syntiat ïa kane ka ri. Bad ynda ki la wan phai, ki dei ban wanrah ïa u soh kum ka jingsakhi. u soh kum ka jingsakhi. La ka khyndew ka long kaba bha ne kaba sniew. Ha ka por mynshuwa, ynda ki briew ki la shna ïing, kin shna ha kajuh ka jaka. Bad ynda ki la dep ban shna ka ïing, kin shna da kynroh kaba ker tawiar ïa ka ïing jong ki, ka kynroh kaba skhem bad kaba jrong. Bad wat ki kulai ki lah ban ïaid na jrong kata kynroh. Namar ba ka long ka kynroh kaba heh haduh katta katta. Bad ha ka por mynsngi kin mih napoh kata ka ïing ka jong ki kaba ki sah, kin leit thung jingthung, kin leit tong um, kin leit thung ïa u kba, ïa u khaw jong ki na bynta ban pyndap ïa ka kpoh ka jong ki. Bad ynda la poi mynmiet, kin rung sha kata ka nongbah bad kin khang da ka gate, khnang ba ki nongshun kin ym ïoh ban rung thala ban pynjot ïa ki. Na kata ka daw ki la ker kynroh da ka kynroh kaba heh. Bad ha kumjuh ha kane ka por, kine ki nongkhmih syntiat ïa kane ka ri Kanaan, ka dei ka aïom soh waiñ ba nyngkong. Kine ki trai shnong ki don shapoh lyngkha, bun ha kane ka por ki briew kiba mut ban leit rung shapoh ka nongbah ka jong ki, ki shah lap ha kine ki trai shnong namar ba ha kane ka por dei ka aïom soh ba nyngkong, ki don shapoh lyngkha. Te ha kane ka por kine ki briew ki khlem shah lap. Ynda ki la rung shapoh kata ka nongbah, ki ïohi kaei kaei kaba U Blei u la kular na bynta jong ki, ka long shisha kaba dei. Ki dap da ka mynsiem da ka jingkmen bad nga ngeit skhem lada dei ha ka por ka jong ngi kaba mynta, ngin phone sha kita ki briew kiba ap ïa kata ka khubor babha. Ngin phone sha ki, ngin ong hooid shisha kata ka jingkular ka jong U Blei ka long ba shisha, kam dei kaba shu thok. Nga ngeit skhem ba kita ki briew kin dap da ka jingkmen da ka jingrisa. Bad ynda ki leit phai biang sha kata ka ri khlaw Paran, ki ïoh ban leit suk, ki khlem shah lap ha kine ki trai shnong. Te hadien 40 sngi ynda ki la wan na kata ban leit khmih syntiat ïa kata ka ri Kanaan, ki la poi ha khmat jong u Moses bad ha khmat u Aaron bad ha khmat kita ki paidbah baroh. Ki la pyni ïa uta u soh jong kata ka ri kaba shlei da ka dud da ka ngap. To ngin peit na ka Baibl kaba 27, te ki la ïathuh ha u, ki la ong ruh, ngi la leit poi ha kata ka ri ha kaba me la phah ïa ngi, shisha ka long kaba shlei da ka dud bad da ka ngap. Kine ruh ki soh jong ka. Amen. Ngi dei ban ong amen. Kine ki briew kin dap da ka jingkmen, da ka jingrkhie, da ka jingrisa. Namar ba ki ïoh ïa ka khubor babha ba kine ki nongsyntiat ki wan ban ïathuh ïa ki ïa ka khubor babha kumba U Blei u kular ïa ki. Kumta shisha ka long ka ri kaba shlei da ka dud da ka ngap. Bad ym dei tang kumta, hadien ba ki la ïathuh ïa ka khubor kaba bha, ngin peit ter ter kaba 28, kaba ong hynrei, lada ngi ong hynrei, ka don ka jingartatien, ka don ar bynta. Kaba 28, hynrei kita ki briew kiba shong ha kata ka ri ki long kiba khlaiñ, ki shong ruh kiba la ker kynroh bad kiba khraw eh. Hangta ruh ngi la ïohi ïa u khun Anak. Kita ki Amalek ki ïashong sah ha kata ka ri shatei, te ha ka ri lum ki ïashong sah ki Hit bad ki Jebus bad ki Amor, ki Kanaan ruh ki ïashong hajan kata ka duriaw bad ka harud ka Jordan. Kine ki briew kiba leit ban leit syntiat sha kane ka ri, ki ong wat lada kata ka ri ka long ka ri kaba shlei da ka dud da ka ngap, hynrei ngin ym lah ban leit ïaleh bad kane ka ri. Namar ha kane ka ri don ki briew kiba khlaiñ bad ka kynroh la ker sawdong ïa ka nongbah. Da lei lei ngin ym lah ban leit ban ïaleh bad kane ka ri. Ha ka jingshisha ki dei ban peit sha U Blei ïa kata ka jingeh khnang ba U Blei un ïarap ïa ki. Kine ki nongleit syntiat ïa kane ka ri ki khlem wan katkum ka kyrteng jong ki. U Blei u shaniah, u nongbishar, u nongpyllait, U Blei bakhraw bor, U Blei un buhrieh. Ki khlem wan katkum ka kyrteng ka jong ki. U Soitan u tip bha kumno ban pynpait pynpra ïa ki khun Israel, u tip bha lada kim don ïa ka jingïatylli, U Blei da lei lei un ym ai ïa kata ka ri kaba u kular na bynta jong ki. Kine ki paidbah baroh ki la ïam sngewsih ktang baroh shi miet. Bad hynrei tang u Kaleb bad Joshua, u Kaleb ka mut ban ïaleh, Joshua ka mut u nongpyllait im. Tang kine arngut ba leit syntiat bad kine ki 12 ngut ki wanrah ïa ka khubor kaba bha. Ki la pynsngap jar ïa kine ki briew ha khmat jong Moses bad ki la ong, ka dkhot kaba 30 kaba ong, to ngin leit kiew shisyndon ban jop ruh ïa ka, namar ngi lah biang biang ban jop noh ïa ka. Ynda kine ki arngut ki ïathuh ïa kata ka khubor kaba bha, ki lah ban leh, ki lah ban jop ïa kane ka ri. Kine ki 10 ngut ha kaba nyngkong ki shu ong ba kane ka ri ki long ki briew kiba khlaiñ, ba la ker kynroh ïa ka. Bad ynda kine ki arngut ynda ki la ong ba ngi lah ban jop ïa kane ka ri, namar ka dei ka ri ka jong ngi, ka dei ka ri kaba U Blei u la kular na bynta jong ki. Ki hap ban pynbun shibun shuh shuh ïa kata ka nam sniew kaba ki la wan ban syntiat na kata ka ri. Bad ki la ong, ngi da lei lei ngin ym lah ban leit ïaleh bad kane ka ri kaba ngi la khmih, ïa kaba ngi la leit ban syntiat. Namar ki long ki briew kiba bam duh wat ïa ki trai shnong. Bad ngi la ïohi ïa ki khun Anak ki long kiba jrong. Bad ha ka jingpeit ka jong ngi ngi long kum ki puit. Bad kumjuh ruh ha ka jingpeit ka jong ki ngi long kum ki puit. Balei ba U Blei u kwah ïa ki khun Israel ban shong ha kata ka ri? Namar ba dei ka ri ka jong ki. Khnang ba ki briew kiba shong ha kata ka ri kin tip ïa U Blei. Lada ngi peit ha ki Jingpynpaw 14:6 kaba ong, na Jingpynpaw 14:6 kaba ong, bad nga la ïohi uwei pat u angel uba her hapdeng ka bneng, uba don ïa gospel bymjukut ban ïathuhkhana ha kita kiba shong ha kata ka khyndew, bad ha ki jaitbynriew, bad ki jait thylliej, bad u paidlang baroh. Kane ka dei ka khubor babha. Ynda ki briew ki la tip ïa U Blei. To ngin peit sha u Mathaios 28:19-20 kaba ong, to pynlong synran ïa ki briew baroh da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng U Kpa bad ka jong U Khun bad ka jong U Mynsiem Bakhuid, da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh katkum ba nga hukum ïa phi. Ha khmih, nga ruh ngan don ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh ba wai noh ka pyrthei. Kane ka dei ka jingkular ka jong U Jisu. Ynda kine ki briew, ynda ki la tip ïa U Blei, to pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng jong U Kpa, U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Bad U Jisu u la kular ïa ki ba un don ryngkat bad ki haduh ba wai noh ka pyrthei. Ngi lah ban peit ha u Mathaios 1:23, Immanuel ka mut U Blei lem bad ngi. Ka jingkular ka jong U Jisu ba un don bad ngi shaduh ba wai noh kaba kut, shaduh kaba kut un don ryngkat bad ngi. To ngin peit sha ki Jingkheiñ 14:1. Ynda kumta uta u paidlang baroh u la pyrta jam bad u la kang lynñiar, bad kita ki briew ki la ïam ha kata ka miet. Balei ba kine ki briew ki ïam? Ba kim don ïa ka jingnguh ïa U Blei, kim don ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei. Na kata ka daw ki ïam. Mano ba pyllait im ïa ki napoh ri Egypt, ban pyllait im ïa ki ba na ka jinglong mraw ka jong ki, ba kin ïoh ïa ka jinglaitluid? Ym dei U Blei? Mano ba pynkat ïa ka duriaw basaw ba kin ïaid na pdeng ka duriaw? Ym dei U Blei? Mano ba bsa ïa ki ha ka jingïaid lynti jong ki hapoh ri khlaw da ka manna? Ym dei U Blei? Hynrei balei bad ki ïam? Te kita ki khun Israel baroh ki la khñium pyrshah ïa u Moses bad ïa u Aaron. Bad ki ong, a suk ba ngin da ïap noh hapoh ri Egypt, lane a suk ba ngin da ïap noh hapoh ri khlaw, lane ka bha ïa ngi ba ngin leit phai shapoh ri Egypt. Balei ki kren ïa kane ka kyntien? Ka don lai bynta. A suk ba ngin da ïap noh hapoh ri Egypt, namar ba kim don ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ki dang kwah sah ban don ha ka jinglong mraw ka jong ki hapoh ri Egypt. Na kata ka daw ki kren ïa kane ka kyntien. Ha suk ba ngin da ïap noh hapoh ri khlaw. Namar ba kim don ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ha ka jingshisha. Ki dei ban sngew ba ki la laitluid napoh kata ka jinglong bra ka jong ki. Namar ba U Blei u la pyllait ïa ki. Lane ki dang kwah ban leit phai sha ri Egypt. Namar ha ka jingsngew ka jong ki, ha ka jinglong doh jong ki, kim lah ban leit shakhmat na kata ka daw, ki kwah ban leit shadien. Ha ka jingshisha, ki dei ban peit ïa ki khmat ka jong ki sha U Blei, khnang ba U Blei un ïarap ïa ki. U Blei un plie lad ïa ki ïa kata ka jingeh ka jong ki. Kin ym dei ban peit ha ka jinglong doh ka jong ki, dei ban peit ha ka jinglong mynsiem ka jong ki, khnang ba kin lah ban ïaid shakhmat. Kaba saw ka dkhot kaba ong, te ki la ïa ong paralok, to ngin ïa thung noh na uwei pat u nongïalam. U Moses bad u Aaron ki la ïam ktang ha khmat jingtai paidbah. Bad u Kaleb bad Joshua kita ba leit khmih synthiat ïa kata ka ri Kanaan. Ki ruh ki la ïam ktang, ki la pynkad ïa ka jaiñ ka jong ki. Kaba hynñiew, ki la kren ruh ha uta u paidlang baroh ki khun Israel, ki la ong, kata ka ri kaba ngi la ïaid ban khmih synthiat ïa ka, ka long ka ri kaba bha eh shikatdei. Kaba phra, lada U Trai u sngewbha ïa ngi, te un ïalam ïa ngi sha kata ka ri, un ai ruh ïa ngi ïa kata ka ri keiñ kaba shlei da ka dud ngap. Kaba khyndai, tang ba phin ym ïaleh pyrshah ïa U Trai lymne wat sheptieng ïa phi ïa kita ki briew jong kata ka ri, namar ki long kpu ïa ngi. Ka jingïada ïa ki la pynkynriah noh ïa ki, hynrei U Trai un don lem bad ngi, to wat sheptieng ïa ki. Kane ka dei ka ktien kren jong u Kaleb bad Joshua na bynta kine ki paidbah. Hynrei kine ki paidbah ki dang don ïa kata ka jingpyrkhat sniew ha ka jingpyrkhat jong ki. Hynrei ha ka jingshisha ki dei ban pdiang ïa kane ka jingkren ka jong ki. Hynrei ki dap da pynban da ka jingbitar ïa ki. Ki la mut ban pynlynthem maw ïa ki. Hynrei U Blei, ynda u la ïohi ïa ka jingleh ka jong ki, U Blei u dap da ka jingbitar, u ong, haduh katno ngan leh bha na bynta jong ki, khnang ba kin ïohi ïa kata ka kam ba nga la leh na bynta ka jong ki. Ngan pynïap them ïa ki bad ngan pynsaphriang ïa ki. Ha kane ka por u Moses u la ïasaid na bynta ka jong ki, khnang ba U Blei un ym pynïap ïa ki. U la ong ïa U Blei, lada me pynïap ïa ki khun Israel, kumno ka ri Egypt kan kren na bynta ka jong me, bad ki ri kiba marjan bad ka ri Egypt, kiba tip ïa ka bor ba ka jong me, ba me pyllait ïa ki napoh ri Egypt. Lada me pynïap ïa ki, ki briew kin pyrkhat ba mem lah ban pynpoi ïa ki sha ri Kanaan, ïa kaba me la kular na bynta jong ki. Te U Trai u la ong, nga ngan ngeit keiñ, ngan map keiñ ïa kata ka ktien kaba me la ong. Kaba 14, ka dkhot kaba 14, ka lynnong kaba 14, nga mut ban ong, kaba dkhot kaba 21. Hynrei shisha katba nga dang im, ka pyrthei baroh kan pyndap da ka burom ka jong U Trai. Kaba 22, namar kita ki briew kiba ïohi ïa ka burom jong nga bad ïa ka dak phylla jong nga, ïa kaba nga la leh ha ri Egypt bad ha ri khlaw, bad kiba pynshoi ïa kine 10 sien, kin ym shym la shahshkor ïa ki ktien jong nga. Da shisha kin ym ïoh ïa kata ka ri kaba la smai ha ki kpa jong ki bad kito kiba pynbitar ïa nga. Hynrei tang u Kaleb uba don ïa ka jingmutpher bad ba bud biang biang keiñ, ngan ïalam sha kata ka ri kaba nga la kular ha ki kpa tymmen ka jong ki. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei na ïa ka bynta kine ki khun Israel ki bym don ïa ka jingsngewnguh, ki bym ïohi ïa kata ka dak phylla na ka bynta ba u leh ïa ki khun Israel. Kaba 25, kaba ong, hynrei mynta ki Amalek bad ki Kanaan ki ïa shong sah ha kata ka ri them. Lashai te to leit phai to sha kata ka ri khlaw da ka lynti ka duriaw basaw. U Blei u la phah ïa ki ban leit phai. Kine ki briew ha kaba nyngkong kim kwah ban leit ïaleh bad kane ka ri. Bad ha kane ka por ki la kwah ban leit ïaleh na bynta kane ka ri ïa kaba U Blei u la kular ïa ki. Hynrei U Blei u ong, lada phim pat don ïa ka jingïatylli, ngan ym ai ïa phi kata ka ri ïa kaba nga la kular. ha ki kpa tymmen jong phi. Bad U Blei u la ong ïa ki, to leit phai. Bad u Moses u la ong ïa ki, phim dei ban leit ban ïaleh bad kata ka ri. Hynrei kine ki briew ki khlem sngap ïa u Moses, ïa ka jingkren ka jong u Moses, te ki la khie dang mynstep ban leit ïaleh bad kane ka ri. Hynrei u Moses u la ong ha kaba 41, hynrei u Moses u la ong, hato balei phi ryngkang ïa ka hukum ka jong U Trai? Hynrei kane kan ym myntoi shuh. Kaba 42, wat leit kiew phi namar U Trai um don hapdeng jong phi, ïoh ba yn pom noh ïa phi ha khmat ki nongshun jong phi. U Moses bad ka jutang ki shong sah ha kata ka ri khlaw Paran, ki khlem leit ban ïaleh ïa kata ka ri. Hashwa ba ngan pynkut, U Jisu u khot ïa phi sha kata ka Kanaan bneng, ïa kaba u la leit ban pynkhreh na bynta jong phi. U la leit ban leit syntiat sha kata ka ri ka Kanaan bneng. U la leit pynkhreh ïa phi bad u la phah ïa u soh nyngkong, u Mynsiem Bakhuid, ban don ïa kata ka mynsiem ïaleh ban ïoh ïa kata ka Kanaan bneng. Hynrei don pat kawei pat ka kynhun hadien jong ka 1000 snem, ki kwah ban ïoh ïa kata ka Kanaan bneng. Hynrei ki khlem ïoh ïa ka, ki shah pynjot. Kane ka dei ka khubor ka jong nga ha kane ka por. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.